Hakane ka kubor loong bakawe ka kena kan thei ka barang Hindu ngam ka arta na ohyo kala Kyrpad elo kupa banom pen mensau ya ka hakapor ba utei urang ba upoi syaka jingken at ka bajur mat ki Pulit bat hakate ka por kate ka kena kala kren ni ki kentin ki baong bakam pat kuwa ban poi Bneng klem dei por. Namar loong bah kakatwe terik unai wing arajar arposau uchal Ryan Alexander supplies ngam ula Rahbor ila ka Khun ka Auckland na ying jong ka kemi e jong ka na kanong ba ohyo Henry loong banamar u Alexander umdon ya ka hok banri ya ka Khun ki bosin syar kila penmi ya ka jing penbena ban pak tuwet bat pak kem yu utei urang ba. Hakate ka jing leit buddin bat ka jing tuwet jong ki Pulit kala poi penban syar ka jing kan at ka bajur hapedeng paramaki hakatan jong ka Medina County hakanong ba ohyo. Kibor penyat ke Medina County ki thu ba utei urang ba bat kate ka kena kila leit poi syar kate ka dong da ka we ka kali hakaba ki Pulit kila leit ban pensange bat banyak ren bat utei urang ba penban loong banamar ba utei urang ba udon ya ka Iasiat bat kumta ula pen e ya ka jingken tu jeng ki Pulit bat IT no ya kate ka kena syaki bat kene kalawan ru ya ka jingken at ka bajur hapedeng paramaki hadu bakin da poi sya uput bakin hab ban Iasiat ya u. Bat kalong ka bas new bok pat ba utei urang ba ula klat no si sendon na ka jing sam ki kuli baki la siat de ki Pulit hakate ka jingja.